Haka arpsau trek unaitung arja arpsau ke New Tribe Youth Council nongjuri unit hak jingelam samla Spailen Wanyang President samla Kid Dorwell Karsnar General Secretary Ringkat Kisordar bat Secretary nagi Laishnong ke Lejban Curep iga nongjuri Subcenter kabaha bapo ke Jingpet ke Riangdo CHC West Hills District lalap bak surak syakani Subcenter ke badan kumba 10 kilometer steng ia kalong ke basneo palat bawat ki kaliru kim light rung setia Kinong ilang senang gila pentip bagi lejbu jingto RCN ha office PWD hendrai kamshim lapoi syai iru. Ka HYC nong jiri unit kelayok ru banyakran bagi nong trai asya kibla trai nadu usnam arja khatwei hadu kini kisngi bat penpawi ki jingjanjar bat khamtam kinong pang bat ya kilong keme ki barmen. Kila ongru bagi bakwa wan sim dawai ne wan khaklung ka ni chaka bun sin ki du man sim no nakadaw bagi haban ya de kechat bat hablej pat Syadu Riangdo CHC kaseng kadawa nak tanat piludi bakatnak kakoi kakhiak Sukarjala ban pai khmat chakani chaka sumar bakentu MLA ke motion road uba Methodius Dakar bunshim khia kata ban kentiu kerdan PSC no ya kani ke sub center lapli la post name kene ke sub center ngala trai kumba post name hi nang ta na peje ki arpo etili kisno te ke jing sem jing jongi hakane kaliang jo kane ke sub center dei kawai ke dei kane ke surok và kam da baha kane ka surok ban like kali ban like kinong pang khamtam me ki ba armet ka chabdinjar bahan mar ba kam like kali ki sulai tang ki trok ki ding kum tu kita ki kali ba rid ki kali ki ba yai kinong pang pat kam la ban yai ke jing sem dinjar kata ka wai haba kinong pang ki wan ki pan pau ba ye kata jing sem dinjar khamtam ki ba pun ki bala dab bala ki ba mut ban wan kha ki ong bangi sem jinjar ban wan kha sop sentar lemar ba kelenti ga sniu panyak de kejar ro umla pan song na kalilu ru kamlong te kata ka wei kalong ka sem jinjar kane kata yau hi don ka wei ka long kimi ka bawan kha hadai kam don kali kala chuan yak hi daga kejar ban poisa du sop sentar pan kata kalong kimi kala khai hapor balik phairo kaya biang daga kejar lemar ba kam yo kali kam like surak ke jingkwa jongi de kalong ba kwa ya ka sarkar lane kinong bi khmat singa bhaban pe khmat lem ya kane ka sub sentar nong jri nang ba kalanti ka surak ban lech sub sentar kan long ka ba biang ka ba bit bha nang ba kinong pang kila ban yaj bha khamtam ki ba wan kha namar ba bun gi saj ut ki saj nam me kata kalanti ka surak ba kadangi wan satu ngi sem jingjar nak ta kadang karpat de kinong bi khmat ban ne sengabha ban yarab lem ban pli kalat kalanti khnang ba kinong song snong yang kane kadong kathan jongi kila ban suk bha ban lech chim dawai ni penpau ke jing snopi ngakum ketri jong kador basong nongri ngadap ke jing susi haba pek podio i habi adai berkani ke surok pa yait leng bana nongri ke sop pentar kala sniu palat te na kaleng jongi kum kedor basno yel ai ke jing pentip sa kabadai bentni ya ka pilu birut yel ai ke jing tho te la arsin yel ai ke jing tho tre hadu mentaro keempat sanction teng kepat ki bor ki badai ben pek ben khmi ya kane ka pilu birut ni kepat ki bas ngfa ben de sim chelem no habe de patnika surok bayat sop sentar te nak bat na keleng jong ki PHE ong na keleng pat na keleng jong ke CHC ru gede ban yarab lem ban pek ban khmi na banta kanika jing sniu jong kanika surok ndai hadu mentar kanika surok jong kisu galong tang ka surok khendeu watang banyai ki kaliro umla kerpat di nong yalam jong cibape jak ne ka lenti glas niu palat nang ne adu a nong jri mar kane ka sub sentar jengkit jong kane ka don hadu arpoi sinong bun kinong pang tiba armet bakiwan kane di jinjar banyai nak banta kanti mar glas niu palat hentam ka sinong ru ka jinjar ban ra ikinong pang sewai kalentir kampiang ti ni tum kasnang ru
Di kerpat di kinong yalam kinong page pang gini PWD ni ki nu kinong yalam bakin problem ban pen biang ikini surok habang nilap hakane kasi ba sibun kiai kiba yahap sepang kane kasuruk sepang kipaj ba sibun ki hadu ar puwei sinong kibawan hakane ka subcenter kinong pangro kibun ki ba armed kibun ki kena ki bawan sim dawai man kasngi kibun andre ha kajing bom don jong kane kasuruk ni kaseng nilalap sibun kibom biang te ngilayo keliru sa kinos yo kren bat kinos mentakasni yung ba makiru kisom aba kitier haba kilit snong aba kilit sano kihap kit kipla kibahe kistom namar kakali kemlat hadu hajaka te nakaliang ka iswasi habang ipek menta kadon kasuro kumba kilometer siteng lane ar kilometer duna kalak bandai kata te nakaliang kasing kadawa na kasurkar bahkan pentreno ya kan kasurok naka health department ru kasubha ban pen singolum saka PWD nang ta nakaliang ka advisi ka kerpardu ya ki politicians kamtam ya UMLA jong kamosun root constituency namara kumba ukular yangi man kapor hakapor swa election usit uang ban penroy swa haki jaka kendong henry hadu menta kamtam kane kasinong jongi kala he katne henry ngladon ka subcenter hangne henry hadu menta kane kasuruk jongi kajing jongi kadi kanehi ka subcenter te nakaliang jongi ngidawa kamtam UMLA jongi baun lek pensawalem ya kasur jongu sapu PWD nakaliang kaseng jongi ru menta kasingi wan hangne nang ta hakinya kisni hingin salaibu jingtho sapo PWD sepang kanai kasurok jongi kon ba iet ngiju shat jing ba man la kasngi hato ngila ju perkhat ba kabam kabangi bam katain em ya kamet jungi mai ki juba mi kini ki ju ki jing ba man la kasngi bale kane ka jing kali minta kato ka dukan ration ba penyai uba raju uya tho yanga Nrai man kapor yem ju yo ai kajing bam ki batei kamet ki balong ka daw jong kajing pang anemia pat kajing brie jong ki kmat ba kumno ngan lai nakini ki jing stam kong nangkong pide ban penmelin ban bam ya kajing bam ki bapha hakrukam bam jong pi bunsen ki long kmi bat ki khulung khana ki yo ya kini kajing pang namar kim yo ya kajing bam bantei ya kamet ka sarkar kelas dang ya ka food fortification ha ukhaw ata melu kadut bat ka umpnyang bam baro kindon ke jingbam ka bantei kum ka iron folic acid vitamin B12 iodine zinc vitamin A bat vitamin D yakini baro kila banyo na ki jingbam badi ha ki dukan ration kata kamut ngidan yu khau 45 pabyang bhabat ngi mai uni khau tu bai biang ba pitharai baro kin bang ban ba mi uni kon ka fortification jong khau kanum khata ya ka jing mat ba ka jing long jing man jong khau mai karukam ban bu ya ki ba karukam shet pat kala ban pher om dei kon om dan jing pher la da dei ha karukom bu ne rukom shet kum ba fi ju shet yu khau ba fitien kum ju ru la shet ya uni u khau okum ta te kon ka jing bam ba ai ka kwat ka khia bat ka ba ai bor ka met ka phat bat ka bor per khat jungi hato dang dan ki jing bam ba kham bha ban ya uni hoit mai fikran ya ka badai sisha Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya